Blei, hato me don shisha ne nga shu mutdur ïa kine kiei kiei? Khun, nga don hangne. Nga la don bad me baroh shi lynter ki sngi jong me. Mynta ka sngi ruh kumjuh. Nga la pyrkhat ba ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïakren. U Trai u long hajan kito kiba khot kyrpad ïa u, kiba khot kyrpad ïa u da ka dohnud kaba shisha. Ngam tip shuh ngan ong aïu. Haba nga peit sha lade nga ïohi tang ka jingkynrum kynrap. Nga ïai rai ïa lade bun sien ba kane ka long ka sien kaba khatduh. Hynrei kam ju long kumta. Nga ïohi ïa ka jingjynjar jong me bad nga sngewthuh ïa ka jingïaleh jong me. Kane ka jingkyrni ka long kum ka thma kaba mem lah shuh ban jop. Hynrei ka don ka jingshai na ka bynta jong me wat ha ki jaka kiba dum tam jong ka jingim ka jong me. Ka jingshai ka shai ha kaba dum bad ka jingdum kam lah ban pynlip ïa ka. Em Blei, mem sngewthuh ïa nga. Nga la dih ïa kane ka kiad da ki bun tylli ki snem. Nga la ïeh noh ïa kiei kiei baroh. Nga la thok ïa kita ki briew kiba nga sngew jan eh ha ka jingim jong nga. Bad mynta nga isih ïa lade ba nga long kumne. Nga sngew artatien, hato ka dang don lad ne em ïa nga? Hato nga dang don dor? Nga sngewthuh. Nga ïohi shabar jong ka jingsngew lehraiñ ka jong me. Ka dor jong me kam dei ha kaei kaba me la leh, hynrei mano me long mynta. Nga don ki jingthmu na ka bynta jong me, ki jingthmu ban ai jingkyrmen bad ka lawei ïa me. Tang ma nga hi nga tip ïa ki jingthmu kiba nga don na ka bynta jong me, ong U Trai. Ki jingthmu ban wanlam ha me ïa ka jingmanbha bad ym ka jingpynjot, ka jingthmu ban wanlam ïa ka lawei kaba phi ap kyrmen. Kam shym la sdang tang kumne. Ha ka jingsdang ka long tang ka jingsngewtynnat, ka jingdih ban pynjahthait bad ki paralok. Nga la pyrkhat ba kine kiei kiei baroh ki don ha ka jingkontrol jong nga hi. Hynrei ki ïaid shakhmat bad ngam lah shuh ban sangeh. Bad mynta nga la sngewthuh ba nga la long u mraw ha kane ka jingdih pynbuaid. Teng teng ki jingïapynbeit kiba rit ki ïaid khlem ka jingtip jong phi, tad haduh ba phi la don ha u kynjri uba la teh ïa phi. Phim don marwei ha kane ka lynti. Don bun kiwei kiwei pat kiba ïaid lyngba ïa kane kajuh ka lynti, bad don ruh kiba kum ma me uba dang sah. To tawiar ïa lade da ki briew kiba kyntiew ïa me, ym kito kiba ïalam sha ka jingbakla ïa phi. To wat shah ba yn shukor ki paralok kiba sniew ki pynjot ïa ka jinglong babha. Nga ïai ong ïa lade, to tang shi pila, lane to tang kane ka sngi, lane to ym lei lei baroh baroh kiba leh kumne. Hynrei mynta nga sngew kumba nga la shah teh ha kata ka kynjri lane kata ka along kaba ngam lah shuh ban pynpra lane ban pyndykut. Ka jinglaitluid kaba shisha ka sdang na ka jingshaniah. Ka jingpdiang ïa ka jingïaleh ka dei ka sienjam kaba nyngkong eh ban pynpra ïa une u kynjri. To sharai bad to duwai khnang ba ka jingpynshoi kan ym lah ban lynshop ïa me. To sharai bad to duwai ba phin ym hap ha ka jingpynshoi. Ka mynsiem ka smat, hynrei ka doh ka tlot. Nga dang pyrkhat ba nga long uba khlaiñ ban pynïaid ïa kano kano ka kam. Hynrei mynta nga shu sngew tlot kynsan kynsan ha ka jingim ka jong nga. Ka jingkhlaiñ kaba shisha kam dei ka jingleh mynleh kumba don kata ka bor ban synshar lane ban kontrol. Ka long ha ka jingpdiang ba ngim lah. Ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa phi. Bad ka bor jong nga ka long kaba janai ha ka jingtlot ka jong phi. Te u la ong ha nga, ka jingai ei jong nga ka dap biang ïa me, namar la pynjanai ïa ka bor jong nga ha ka jingtlot. A ban da long kaba lah, nga kwah eh ban leit phai biang sha kito ki por kiba nga sdang ban ong em, ne ban jied ïa kata ka jingjied kaba kham bha. Hynrei mynta nga slem eh. Mem lah ban pynkylla ïa ka mynnor jong me, hynrei me lah ban pynwandur ïa ka lawei ka jong me. Klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa bad pdiang ïa ka lynti kaba thymmai kaba nga plie na ka bynta jong me. Wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ïa kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai. Ngan pynlong ka lynti ha ka ri khlaw keiñ bad ki wah ha ka ri kynja. Hato me pyrkhat shisha ba ka dang don jingkyrmen na ka bynta jong nga hadien baroh kaba nga la leh? Hooid, da shisha. Ka jingim ba mynshuwa jong me kam batai ïa me. Ka jingïeit jong nga ka batai. Ha nga men long u jingthaw uba thymmai. Kumta, lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh. Ha khmih, kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Nga kwah eh ban ngeit ïa kata. Hynrei man ka por ba nga pyrshang, nga kut biang hangne bad nga kut ha ka jingpynmong ïa ki briew kiba nga ïeit. Ka jingpynkhiah ka dei ka jingleit lynti. Kan ym lah ban wan tang ha ka shi khyllipmat. Bad ka jingshah phai dien ruh ka long kata ka bynta jong kata ka jingleit lynti ka jong phi. Wat lada phi shah pynthut, ngan pynkyntiew ïa me. Naba hynriew sien u hap u bahok, te u ïeng pat. Hynrei u bymman pat la u kyllon da ka jingjynjar. Kumno ngan sdang? Kaei kaba nga dei ban leh ban sdang ïa ka jingkylla? Sdang da kaba aiti ïa ka jingïaleh jong me ha nga. Wad ïa ka jingkyrshan na kiwei pat kiba lah ban ïaid ryngkat bad phi bad ban pynshai ïa phi ha ka jingngeit. Ka nar ka shut ïa ka nar, kumta ruh u briew u shut ïa ka khmat u lok jong u. Khublei shibun Pa ba mem shym la ïehnoh ïa nga wat haba nga la ïehnoh ïa lade. Ngan ym ïehnoh satia ïa phi. Kawei pa kawei ka sngi ka long ka lad kaba thymmai ban im ha ka jinglaitluid bad ka jingaiei. Ïaid ryngkat bad nga kawei ka sienjam hadien jong kawei pat, bad ngan don ryngkat bad phi man ki por. Namar nga ngeit skhem ba ka jingïap, lymne ka jingim, lymne ki angel, lymne ki nongsynshar, lymne kiba don bor, lymne kiei kiei ruh kiba long mynta, lymne kiei kiei ruh kiban sa long lashai, lymne ka jingjrong, lymne ka jingjylliew, lymne kaei kaei ruh pat ka jingthaw, kan ym lah kein ban pynïakhlad noh ïa ngi na kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba ha U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. Wat lada phi hap katno katno ruh, ka jingaiei U Blei ka kham khraw. Shaniah ha u bad shim ïa ka sienjam kaba nyngkong sha ka jinglaitluid. To Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsngap jong phi ïa kane ka jingïakren hapdeng jong une u nongbuaid bad U Blei. Ngin sa ïakynduh phi ha kawei pat ki video. Tad haduh ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei, to ngin ong lang. Amen.